bat thai kubor ba edon bat nge kini kapor bantah nalor gitu art lagi mat kiba working president jingi ba Thomas Pasa ila ai ka jing shajpi idon sekani ka wai ka mat ka ba ni kum ka kanhun ya ka ba gilas ngodon kam bani kandu kerki ya CM ba penyak sing CM alor ke bete bat kani ka trading license kat kum kani ka section ship jong ka United Khasi Jantia Hills District Trading by Non-Tribals Regulation Act Daispa South. Kay ngi snotanat ba kajing kendu jengi bat CM kalong ba kay ka jubab ke bengyo ni kalong kum kajing pen scam syu ya kay ka bengyo pen keren bat kalong ru kumju keju kepor kalong ban pen tikenai kay ka bangi dinawan ban ai kajing dawa hot ni ai kajing kersyani iru nomor belai ba ilayat chakmat ka jide bat ni trading license nrei ban nang pen biang syu nyawan ban ai segini kuwe pat kimat ki biadai halor kani ka trading license namar ngi i ba mentagi babun ki khasi ki jongi pamtang baki kerdu kam nrei ki lala ban trei ki babun ki kam ha ki babun ki banta te ban pan bha syu kani ka bantangi ni la ai jemut ya ki executive committee jong ka po kajing penyak jeng ba penyak sing sim ba pin sange no la sisendon ya kajing ai trading license ya kiwe pat ijat benrio kamu dah po yodu po sorsilong hibro gawe ha sning hanong po ha khana para bat ngi ailat ke council bagan pe kiwi ki jakar ki dingam ban ailat bet no tangi khasi jingi bikin tray ki kam ki jam banong isun kawe do ka trading license cha kini ki jakar namar ngi snguthu agini ki jakar hi ki parari ki jongi ki khun samla ki jongi ki bekerdu kam kerdu jam ki don kam bakin yo ki kam ki jam ki jongki dingis ngokemen ha bengi kendu badu CM badi la ai ngi bai ong ba insa syircha gini ke benta ban pentikna ba kajing isu ki trading license gini ki jaka kan nomdon syu bat kajing ke khi ke pateng kan long bai tang hapdeng para khasi kata gede ke bengi kendu halor kini ke benta te ni kermen scam balang ba kani ke jingi kedu jingi bat UCM ini i ba ki khun samla jingi ke bekerdu kam kerdu jam ki mi syakmat ban seng ki kam ki jam ki jongki bat kitu berkhoi ki ba ladu jing kermen haba kani kan long ke jing plilat eki ya ka bakin yo ken ya ki kam ki jam ki jongki ha ka bi dei bat ka khi ke pateng kata ke ka benta ka balai ke yo bani keren pendiat UCM halot ta te ngidon ke jing kermen ka jo ka seng ba kay kini ka bangile keren ha kini ka sni ka mamtakan urlong kumbangi angnut khnang bakan long ka jing mentoy ya kari bakajat benriu di kawai tang tak kan dia jing percaya lo ni ka